Hey, woo! Dui tu kari. Artylli ki pick up ki la poi ban theh dohkha hangne ha pung Mawpynain na ka bynta ban kwai la 27 tarik bnai ba 6 mynta hi u snem. Nga khot na wer i paralok rawan sku ba ha wan kyrshan ïa kane ka team jong nga kaba dei hangne ha Mawpynain ba don haduh 8 tylli ki lak. Ka first prize ka dei 5 lak, second ka dei 2 lak, ba lai haduh ba phra 1 lak 1 lak, khyndai 30,000 bad ba 10 20,000. Ki constitution kin don haduh 20 tylli ha ka dor 4000 marwei bad ka bai rung kan long 1500. Te sa wan mo paralok rawan hangne ha pung Mawpynain lada phi sngewtynnat ban kwai ïa kine ki pung kiba bun bha ki dohkha bad kiba heh bha ki dohkha. Te ki pung ruh ngi la dep ker da ki jar nar baroh san tylli ki pung. Te u ban ïoh rung hangne ki pung tang wei tiket bad wei briew mo. Sa wan. Kali mynta dang shu poi peit kane kawei bad katu kawei. Oh, ki doh rim peit. Oh, jingkhan la. Peit tang ki dohkha rim. Oh, jingma la. Pat da theh dohkha ware la, la da bun dohkha. Oi, jingkhan la. Oh, da. Test, test, ma test, ma test. Test, sa pynlait biang. Test tong. Test kai mo, paralok rawan peit. Jingma la. Ih. Pynlait noh, pynlait noh, pynlait noh, pynlait noh, pynlait noh, pynlait. Peit rawan mo, tat shu show kai phi peit. Oh, jingkhan ïa. Jingma la tai doh. इधर, इधर नहीं है, बराबर। Oh, jingma la. Pintu stock में, Pintu stock में, Pintu में यार। तुम देखो, देखो। Itu eh, itu. Oh, jingma la. बड़ा है तो। Tu. Bara bara. 3 kilo. Ui, jingkhan 4 kilo. Jingma la te dohkha. Hangne Mawpynain jingma sha sha te. Kin ïa kick wei hadien wei mo. Jingma la. Sa pung saw mo. Mynta la 10 tylli mo mynheh peit. Sa kata biang. Blem kawei kawei. Mynta la 10, sa te wei wei biang, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew, phra. Tang phra. Long 18 tylli hangne. Ki dohkha ba heh 18 tylli. Tang ba ngim pat theh sa katei kawei ka pick up mo. Nang theh ta kane kawei. To, divide tu, pung ba saw bad pung ba san. Divide mar. Oh, to, ai pung ba. Pung ba san, pung ba san dohkha heh. Wah, wai le. Wei, pung ba san biang mo. Ar, mynheh. Lai. Saw. San. Hynriew. Hynñiew. Phra. Khyndai. 10. 10 bad mynta 10 long 20 tylli dohkha prize. 20 tylli ki dohkha mynheh hangne ka pung ba san. Kaba ar mo. To blem wei wei. Mynheh mo, mynheh peit wei. Ar. Lai. Saw. San. San pung ba ar. Shong pung ba ar wan. Mai des bha. Dohkha ruh mynheh. Khyndai, khyndai. Khyndai. To, ha pung. One. One. Run. Dus. Rah kawei kawei mo dus. Ha pung ba nyngkong. To. Yn kano tylli ha pung nyngkong to. Bret bret. Wei. Ar. Lai. Saw. San. San tylli pung nyngkong. Hu hu. Pung ba saw mo. 18. To. Oh, wah. Sai wei wei. Wut wut, tang kawei kawei. To. Peit mo. Wei. Wei, ar. Pung ba saw mo. Ar, lai. Uh, saw. Jima san. Hynriew. Hynñiew. Phra. Khyndai, 10. Jima. 10 ka pung ba saw. Hey. 18 mo. Oh, 16. Oh, khat. Baroh tu, baroh. Wei, dohkha mo. Ei, ei. Sei, wei, wei la. Oh, jima. Oh, ar. Lai, mynheh. Saw. Katu tu. Oh, san. Hynriew. Hynñiew. Phra. Khyndai. Hui. Ha pung ba san khyndai tylli dohkha heh. Pung ba san khyndai tylli dohkha heh mo. Oh, jima. तीन ठो स्टॉक में, तीन ठो स्टॉक में, तीन ठो भैया। Tum. Jaga dong. Ah. Itu eh, itu. Oh, jima. Tu. Bara, bara. 3 kilo. Oh, jikon 4 kilo. Jima la te dohkha. Hangne mo pan ain jima sha sha te. Kin ïa kik wei hadien wei mo. Pung ba saw mo. 18. To. Oh, wah. Sai wei wei. Wut wut. Tang ka wei wei. To. Peit mo. Wei. Wei ar. Pung ba saw mo. Ar lai. Uh, saw. Jima san. Hynriew. Hynñiew. Phra. Khyndai, 10. Jima. 10 ka pung ba saw. Ka ba ar mo. To ble ba wei wei. Mynheh mo, mynheh peit wei. Ar. Lai. Saw. San. Eh, san pung ba ar. Shong pung ba ar wan. Mai des ba. Dohkha ruh ma heh.